blay step epi iwe pi uwe gi basha skor ga ktin ga jong blay ga step ha ka kertang ba thiang tam utra Jesu Christ jong ni mentang in ya pet chapang ka jing iet jong ublay bat ka ka bangi day banle ka jing iet jong ublay ka long ka bajanai ka bom ju kala ka a jing kermen ha ka por jong ga jing sngo du jing kermen ha ka por jong ga jing sngo long marway ba ha ka por ga ba pis sngo sha kan tat ubleu la pen pau la ka jong ga jing iet ta ka ba upha ya la jong khun halor ka ting phna ban pen kan mau yengi ba u iet yengi ban pen kan mau yengi ba u iet wat ladangi du ka jing kerman kadang dan ka jing kerman namar ka jing iet ka jong ublai ka jing iet jong u ka pentingan yengi hapleng ka jing song si preng ka jing kthang jong ka jing im ka bangi kandu haka bakum ka ta ka pola da phikan mawe ka jing iet ka jong Jesu Christ ba u iet yengi ka pentingan kata ka jing tengan ka wan haka do not ba haka jing im jongi kanyat no ikta ki jing sngo si baro ka jing iet ka jong ublai ka pen khia yengi na ki jing mong ha ka mensim na ki jing mong ha ka do la kit ya kata ka jing pang halor ka ding phna la ka long ka jing pang ha ka mensim la ka long ka jing pang ha ka do usop span ni mat ka jing khia la ne ka jing pen khia no Jesu kata ka de ka jing iet ublai ni ong ba ka jing iet jong u ka long bam ju kot ublai u iet yengi namar namar ba ngila ban le bha lani namar bangi dan ya ka jing long babha ubleu iet ingi namar ka jing iet ka de ka dur ka jong ublei ka de ka jing long ka jong uhi ka bamut umla ban kala long ublei ubadak da ka jing iet ka ba ai ya ka jing im bam jokot ka jing iet bala pen pau hasua bangin iet ya u ka bible ka ong na ka sithi bunung kong u yo anes kala nong ka basaw ka dokhat ka ba khat khandai ka ong iet mangi ya u na ba ula iet shuwa yengi ka ba arpho pa ka ong lada unu ru u ong na iet yo blai bat ushun yala upara banget ulong ubalam le namar uta ubam iet yala upara banget ya uba ula yui umla ban iet ya ublai ya uba shimla yui kadukhat ka ba huway pat ka ong te ya kani ka hukum ngi yo na u bajaru ba iet yo ublai unda iet yala upara banget ru ka jing iet kam dei satya kata ka bangi shu sngowi ki wei handai ka jing iet ka bangi hap ban pen pau kom ba uji sukres pen pau yala ka jong ka jing iet la ka ding phana ka tan kam ru yengi bangin pen pau yala ka jong ka jing iet shi ki wei habingi dan ka jing iet yala para majan ne para lok ne ya upara banget ngi dan ka jing scam ha kata ka jing ya dei jongi ba ublai ngim dan kam ban shepteng ya kata ka jing bisha namar haga jing iet dan ga jing shepteng haga jing iet dan ga jing yeshon haga jing iet dan ga jing long ga ba arsap ne ka jing long ga ba ar jing mut dan ga nu ga jing yakran snew ne ka jing kran persha ya nu la ne para banget namar la dengi long kumta ka bible ka ongi long ki ba lam ler ni long penban kita ki long shun ki jong ublai para lok ba iet ngapan kan mau ye pi haga ne ka step bala dengi let's say pila ban long ki brio ki bajulet shi ki jisang pila ban long kita ki kristan mau pila ban ong bang adai kristan hendai pidang dan kata ka jing thang ye no pidang dan kata ka jing shun ye no pibu shun ye no pibu shun ye lau para banget pibu shun ye kinong ye lam jong pidan kata ka jing kran siar ka jing kran hari jong pi kran persha ye ki kane ka dei ka jing long ka ba ublei sngo tanat ublei ukhot ban bangi dei kita ki brio ki balam ler la dangi long kumta tika ga bangi dan kam ban long ka long ni hapan kala ka bamut bangi dan ka donut ka bangi dan kata ka jinge iet para banget ngin iet ya ki para banget ngin iet ki para marjan ngin iet ki parlok weng no kita ki jingmut ki basniu na pi weng no kita brat no kita ki jinglong ki ba arsap brat no kita ki jingkran ri ki jingkran siar jong pi ki jingkran persha jong pi namar ka bible kam sngo tanat uji su ublei bangi shakri sngo tanat da lelei ru bangi dan ka jing yeshun para banget la ne pin shun yela upara marjan jong pi la ne pin shun yenu pin kran ya kanu ka kantin ka bamlong khamta mi ki priu ki jong ublai ti ka bible ka ong shu naga gospel ka jong uyo anes ka lonong ka bakhat lai ka dukhat ka balai phusau ki ni ki dei ka e ga ujisu ukran kani ka ong kum ne ngan pule ka dukhat ka balai phusau ka lonong ka bakhat lai ka dukhat ka balai phusau ka ong ka hukum bathamai nga ai hapi ba phin ya iet para lok hi kumbanga la iet ya phi ba phiru phin ya iet
paralok hi kata ka de ka e ga ba uchi su kwa ka ba ublei kwa e nga ba de phi begin dan ka do nut ka jinge i ka do nut ka bangin kran eki ba bha para banget ngin kran ke eki ba bha paralok im de ban kran sniu im de ban ra eki inu ki khana bom de lan ki khana sniu inu namar ublei unom snguk tanan ublei kwa e ngi bandan ka do nut khumba udan abangi shakriya u tongin ngin duai ngin panna u trai ayanga ka jinglong ka jongmi bangin sange no bangin num kwa e kanunu ka jingkran siar ya no ka jingkran ri ya no ka jingkran persha ya no lani ka ktin sneu ka ktin shun ya no ubleun kur khu ye phira ka basha skor ya kanela ra phidan bum kata ka jinglong duai so ble pan map no ble kala ka bomot barong trai bangan im ka jing im ka bas pin smo bhai me ka jing im ka bashida ka jing im ka bakhut la ka long hari lani hakya lani ha ka bapau kan long ka jing im ka bapen smo bhai oblei kur khu ye phi baro ki basha skor ha ka ne ka khlip mat